Kam klein, kam shan slam, kam shalakbat, kam start ki kentay ban yakishin rang. Ko blai shi bane pi subscribers baro ki ba juso tormat pa ki video sa kini channel Storyteller London. Ngimla ban len yakijing sha ba ki kentay ki kam shalak kam start but kam klein ban yakishin rang. Ladangin pej keleng saudong hapo ka jela syapo kari lane wat keleng saudong ka pertai. Kibajia ya takuk kali kambun ki shenrang ban yiki kentai. Lada pai syaki banyak ar kejat lane ar syakaru. Kibabun kedai ki shenrang. Kibayap aksiden. Kumta benang pensyasyu baki kentai ki kam kleinbor ban yiki shenrang. Sengap ya kini kejing batai jonga hadu kebakut pinsong atat. Oh syadai. Ladangi pai pat syakiri ke pertai. Barok ke population. Buon ki kentai. Ban ye ki shenrang. Ladangi pet ye ke population. Jong ki kelung kena. Ki buon ki kentai. Ban ye ki shenrang. Lada ken ye ke jingyap. Jong ki kelung ru. Kam yap buon ki kelung shenrang. Ban ye ki kentai. Lada ken ye ke lifespan ru. Kahe jongki kentai ban ye ki shenrang. Kum ka nuksa ha Amerika. Kat kum ka research lani ka study. Jongki start wat benia loong baki shenrang ki im nyo pun rusnam. Bat ki kentai ki day. Prapuwais nam. Ladangi pai syaki klamru. Ka jingyap ki buon ki shenrang. Ban ye ki kentai. Lada pai syaki nem sniuru. Kalong hi kaju kumta. Lada pai syaka jingyap tangan. Lani klembam, klem klem di. Ki kamyap koloi ki shenrang. Ban ye ki kentai. Ladangi kenya ka jing mensau. Aksiden. Lada kaju ka jing mensau. Kamlat imbuan ki kentai. Ban ye ki shenrang. Lada kenya ki jat jingpang. Ki shenrang ki kamyo ki jingpang babunjat. Ban ye ki kentai. Lada kenya ka jingpang bampong ru. Kam shan slam ki kentai ban ye ki shenrang. Ka Albert Einstein College of Medicine. Kalap baka protein level. Ka kalala ni change. Kam step jong ki shenrang. Ban ye ki kentai. Kawai pat ka study ka ong baki shenrang hadin kan ribusan senam. Kidu no. Ya kata ka antibody producing. B-cell. Hakasna. Kat baki kentai pat. Kim long kumta. Long ru baka memory jong ki shenrang. Hadin kan ribusan senam. Ka kam telot. Ban ya ka jong ki kentai. Kawai ka study pat ka ong. Baladau shenrang un penduna ya ka jing syongka. Ukam im temen. Kawai ka jubab na ka jingyit benia ka ong. Ka jinglong kentai. Ka kam kleinbor. Ban ya ka jinglong shenrang. Parlok lada pipriang ye geni sa comment but lada pimpediang ru umalay na comments tang ba siya tu ken hay comments next lada pistonat ye ka channel jonga sa itu lami parok jong pi lada pistonat sa itu nga Storyteller London.